Play pi baro ki bapet ya kene ke program ka kenta ki samla bagi pedang subhaya piru baro ki bapet ya kene ke program bang kerman ba kene ke program kan wala ka jumun to shibun kham tam e na ma menta ka sngi wara kini ki du shampang ki sa don ayu ka sab ju kini du shampang pin sayo ngau lamba kene ka jinga kren ka jinga pliu jumut ba ka jinga kren jungi menta ka sngi te shwa bangan zdang man bi itu shwa kini ki arngot ki badon menta ha kene ke program idon ni ikong de suk ki jai langstang ibade I nong thau jingrai I nong rai I dairy I content creator ibajudan mentaru haki YouTube ki Instagram hilaban check pat kumjuru I shidon mentaru kum haki government projects I shid I voice over artist ti me I insapensha ya ka rukam trikam ji ka jingya lenti ji hakane ka kaput ka siaw lene ka jingrai lene ka eki project ke baila da mentaha ka jing em ka jong I ti kubli shibun kong de suk ki jai Kublai piru la po knang sakane ka program ti hakani wikaliang pan idon ya I damang wan me iru ide I nong thau jingrai I artist I nong rai but kumjuru iba la ju job ya ka Meghalaya's Got Talent season 3 haja kapra ti me iru in sapensha ya ka jingya lenti jing I ka jing sham jing I hakani ka put ka tem pat kumjuru ki eki project ki collaborations ka ba ila judan menta hakani ka music industry ti kubli shibun ba damang ba pla po sha kani ka program Assalamualaikum. Te klam da pen slam show nginya ya no lamba kan ka jinga phliu jumut ka jinga sulok ha ka rukam tre jungki ki badan mata ha ka jing em ka jungki tengis dang shwan na ikong de suki jai te long pen batai hindiat ya ka jingya lenti jong phi na du ba phis dang hadu ka ba menta ka ek ba I men sim ya phi ba phin le ka ek ba pelong ya phi ba phi ngap thu ba phi dan ya ka sabrwa de long pen shai halo kata Kublai shibun ya kong Orlin nga dot dojis ngo komen ba ya benta kan talk show jong pi kalong ke ka ba mo ka ba ngo I men sim yangi mo kum ki nong rai ki nong thajing rai diga kerteng bepura jang kalong di ski jai langstang par hapo Instagram hapo YouTube Facebook ki khot yang aku mi daily ni tinga sedang ban ngo tho bangadan ya kani kasap hapo bangadang kamrit akan mang syong kelas 8 kata kapor dia li school po St Mary's dia katu kesnem ki pendan ya kani ka school play mo ki khot ka lagi school concert tu kapor khot ka Wizard of Oz dia akan mau haban yashim benta bat ngalong we ni ki main character kenyang tu dia ka character janga kerting lion dia ha katu ka character haban rai haban ak haban shat rumah but ha katu ka jing practice nagabenta ka school concert ong asas nguthu kin ladi suki pangadan ya kani kasap but ngaso ban ai kublai ya ka school so ban ai kublai kino hikai ruhi kiba mo ai kani ka platform ban pen I shisha kan ban ai lat yangi bangin pen I ya kata kasap ngi dan kata ka jing ya lenti ka balingkat janga dia ngalaru ban ong ba ka no ka jinga seng kana ha ka balang bangadan kar kalong ka way na kata ka mo ka benta ka ba ki ai ngi ki platform ki jai pi ki jai nadu ka youth week na tapna ki shidan ki Christmas New Year ekum tu ti ngi shidan bun pha ki varieties of programs kum tu hapo balang ti kata ro ka along kum ka jing I'm sim yang ki perlo jonga ro kum jo tingi sedang ban yashim benta but hakata ka jingi shim benta ngis nguthu ba dan kenya kata ka sapma sa syam ya ta kasap ma pinang rai ma ti hakabai de ba ta ka jingrai jong phi ki kumnu pat phi penwan dur pat ki jingrai long phi compose krishna kumnu ki jingrai ka de haka personal experience jong phi ne nama mo ki dan lagi jong ki rukam ka jing syam jong phi holiday shimet ne phi le kumnu hakata ka hakabai de bat ka jing tho jing rai ka jing pen mi ya ki sur kalong ke ka ba harang kadang long kum ka jing ya lenti hadu mentaruhi ngampat la ban ong ba hoi ka ni ka di ka formula ban tho jing rai ni ka di ka formula ka bangi la ban thau ki sur ma ti haka hapor bangadang rit nga kama kum tu ki khat arsnem ang stang ban bat gitar ti ngam pat datib ha u e tau khod u e tau ki nga shupet ni ki para perlok ki ba junang bentem bha mo ki abat kum tu ani stenat mo tau sur bami nu ta jing tem kwa ti benang kum no kin le benang mo ti shit le kum no shi shim de gitar jong mama ken wadan hayin jong mi et
Cilik sim ti persangkin ban kan mau ubat hai kum tu ta uperlok mo. La persang ban bat ni stenat kata rasur. Nang tap de suki sandang ban sngotu itaki chord progression ma bagi ong. Ti kani ka kam jia overnight bagi ong ka bumper kin ka shimpor ngari ki snem ti nang tap de ngasukwa ba ban le ki music class tang namar ba mo namar jong kajing puli tengam dak ham yo la than ban lit music class tang ba kidon ki parlok ki mama ki ya rap yang aken ban kumno ban tem kajing roi hak be de ba kajing tha jing roi ngak mang adon ko ba asnem i ngasdang ban tha wi jing roi ba ngasdang di jing roi gospel hi ti be de sha phang kajing satnar phana jong u jisu ti kamta hi sedang ban tho kendiat konsert kat banganang sedang ban kun u de ki lightly ki chord chamo kum CGF kum tu kiti ki chord progression stang kum tu te nang ta pade ha ka ba yedi ba fikili mo kum lo long kum no yi tho mo tho kum compose mo hoi di neki no personal jo feel experience ne what reference na in kum ta nga kwa tip ya ka process kum sna jong jingwa jong pi hak ba yedi bat kata kadan hi ka reference ka ba mud hakaliang jong ngisngap yika jingrai ken ti nga he kasan nga san hagiying ka bas tanar pha ban sngap yika jingrai gospel rock country nang tap de kini contemporary gospel mo kisiong ti but ha kata ka jing sngap jonga nga sedang kin mat suthu kani ka Jackie Velasquez karwai kum tu ka sojung ka kampia nang tap de nga sngap kumiki building 429 kita ki ban mustanat pha ti kamlong rock heavy ki rai kum tu ti nga shim kendiat ne ki artist ki bang ajus ngap menshwa kum nu kum rai ini we artist kum nu jing kun un kum nu ki thau ki jing rai ti nga shim kendiat ne kini bat nga sedang ban kilong kum ki syllabus jonga ken mo nga shim kendiat nantu bat nga sa sedang pada ban pendan kam ha ka jing thau jing rai jing ladi ken kum tu tang ba ni kong ai tengah thau daka kentin la jong hi da ketin kasih kam suk ma ti kum tahi kalang te habai dei pat kini nga iki fidan ba fi shirwai kini ki covers album mo te kum nu piyo jingmut pa ba phil le se ki cover album e long fin batai hindiat ke ka ba pelong ipi ba pinyo jingmut ka idea mo ka ba yati bat kini berwai cover ngayok jingmut di don i palok jang akan mau ikan do 2015 di bawan po Australia ken kumto ti hakajing ya keren jongi i lap ba ngadon ni kata ka sap rai mo ti ong beli pimpenan kam ya kan ka sap jong pis dang ban rai ong ningan rai kumno mo ha i ong hapo YouTube channel ken ti ong ngam sngu nang man sedang ta ka YouTube channel ha ka po 2015 16 hanga ngadang sngu thamai ba ken kata ka YouTube internet everything ngadang long thamai ti ai man sim ong em sedang tong anya rap ip thau ya snaya kan ka YouTube account nang tapat isa you can isa ong persang ban rai ki covers kinu gijing rai pis ngotenat hang ta kan nga sa sedang ti ngong i kinu kijat covers ki banga ngala ban rai kinu bangam la ban rai mo ti ong kata kam dalile nam pi dang sedang rai kanu kajing rai pis ngotenat ti sedang ban rai ken ki covers jong ki nong rai ki bangi ju yo sngo hima ngatrai ka first cover banga ngale di jing rai ba ngisham na po itu i movie berhenti The Puppets itu kan very simple kum tu hi shushna ngaklam ring hira ya ladir bangatam i kum tu shuring shalom shawa yang sebadan waterfall sebadan mo kilom ki wa kum tu te shi compile ken itai baning kong do i ba sedang menlek ken ting laban ong ba kajing I sim kajang i ken ka pelong ngawan sedang menlek ni ki cover songs ken de hadu mentapa long pidon ki jingwa ki pa phila mi hi de phila release ke long pin batai hindiat ki jingwa kita hot kidon ki jingwa ma de ban mi ki ni snem baladap ka original ka baning kong do ka de Whitehaven Beach kata ka bang akan mangadang tri hajuai kumba lais na menshwa dia nga ha kajing tri jonga nga sa marwe shate sa wai ikum tu te ki pori ba nga ngalat pasang man thoi kajing rai kani kajing rai Whitehaven Beach ka balong comic pha kani tang kajing fox new kata kajing fox kani kajing fox new jopi ka fox new ba kadang ta ka beach ki tenat pha mo
white sun, blue waters. Ti kidan kita ki arngut ma kita ki shijer bagi le kai iwe ki flying iwe but kata ka jing rai ka de shapang bakum no kata ka beach kadon kata ka jing kan mau iwe kita ki lovebirds lawan ong ma ti sedang shanang ta Whitehaven Beach ti ka secondly but thirdly ki wan ki collaborations ba ngayale ti idon iwe ipalok bana po friends ni share kendut through Facebook but Instagram kum to ti di producer yang well come let's give it a try for a collaboration ma ti ang fifi don jing rai ne em ngong ngadon i banga tho ngampat ai sir ti ang okay nga ngadon kini ka track ti lapun sngap ti tho ka jing rai khot worries at bay kamut babu yaki jing sungusi jung pi shajangai ha te kumtahi suki sedang kum kini te hakata ka porim pat dan he ba banai engi shishna we tang na basutna te empat sungunang ban perkat ban yo ja na kani ka kam kalong bai tang haka jing sungutenat ken kani ka jing shnai kini ki jing rai te hadin pada suki sa sedang banya kendo iki producer siki parlok ki barwai te sa sedang pada ban le collaboration bat jong DJ Wanshan ketuka jing rai kasithi bagi penmi ya ketuka film rihiman hagania ha ya dan bentah hang turu te nang ta pada gila dan bentah ngadan bentah bat i badan son bareru ketuka jing rai maya wakru ka ketin penar te batkum i the Catalyst Kings ru kedan kuwi kajing rai gospel tang Shami Atrai te kidang dan ruhi ki project sedang one ki ban sami menta upcoming music video so stay tuned to ko blisibun kong dai tingi saya poi biang sa shapi te mentang nang saki jingkeli i ba damang te phiru ko manga keli i kong de suki jai ru long phin ba tai hindia ka jingya len ti jo phi na du ba phi zadang hadu ka ba menta long ka ka ba pelong ya phi ba phin ngutanat ya ka ni ka kamrwai kam put ka temu ka mo ong da ka ti khasi to long phin pensai hindia ki ba pe ni program te na kong ko blisibun kong orlin ba phila ai ki ni ka platform yo kom ne ban i lene ban I mean sim kam tami para samla ma te kerting jonga ka de damang wan but kerting bapura de damang bhaki wan tamag stage name ngasai I damang wan te nadurang red hi ngaso ba ka music ka de ka way ka ba ong baladon na pate baladon na pa kum ka DNA no baladon na pa ka bang stunat ang red hi tang ba sai dry kan ngade khana ba sai shot sai shot te when it comes to art can any types of art when it comes to art te kadeka shot ne kadeka kampai ne pangastana ruban draw banto gitu astana ba gitu ngasai draw ngasai snaki kenjating kills rubum to ki banga draw hi ki character ngapan wandur hi gitu ki jing stunat jonga ki manswa music te ha kam hadin I mean kan ka kamrwai kan ka kamrwai hadin te kajing sedang hi jonga banlong kumunong rwai kan kadai haki ratai gitu ki tharai ki khat lai khat saus nem tharai ki banga sedang tam yi kata ka kamrwai tanga sai rwai be hi kan long hai mane da don ki competition tanga sai rwai ben te ki choir khana kum to jing seng ru asai rwai ke sadon bentalang te tamban ong hi ban ong sedang kata ka journey janga ban long kom nong thau jing rwai te nga tharai ka to ki khatla kha sau snam seneng nama nang to nga yo ki platform ban sna poetry ban sna mo ina school le ki sai ong sna poetry da phikwa teng sai sna poetry ken tamam su thu thau ka sna ko tam patang bastunat nai ka long be kumba ki ong mo da pidang ki emotion nang to I think la piso dami passion no da kata penwando no da kata te dalong high ki emotion nang to por penwando no da kata kan te ngasai job ru ki poetry ru te nang to sedang pantau jing ruai te kadon ka we ka situation kin ka bajia hayeng mane ka ba ki pha thau jing ruai we perloken ong ba aid stang stio ngayo ban practice ruai tengai me se thau poetry te bali me thau nga ko jing ruai kan te
yo stio perkhat mo mlate ban tho ars ngi shwa ban ngi ba in rwai kami no hi total kata no hi tengah dur no hi tengah tem hi mangai kan long ban pendek kata program kan te kom ta sedang kata kam tho jingar wai janga kan te kom ta ngaya den ting sedang no kan ka kam sat ru sedang no pan leran kan lah so leran jo tengah tere suken ban sat tengah trai ngan om behi kada jing lam jong play na mar ba marsin so thu ba ngadan ka sur ban ruai te long nga concentrate no ta kan ya tika kam draw ru nga set draw hi tang ba nga so thu ba kan nga so thu ba ka pendap bahaya nga kan ka kam ruai na in any situation ko bang ka jing em jo aswa kam ruai ka bala ba ban dong ka so si ne so comment ne kino pantamo ka jing em so ba ka kam ruai ka dik ba pendap kan ba pendap man sim ka ba ajing ba man sim mo no kalong kum ta kan ta ka daw nga invest no ikapon nga bun hiya kan ikakam ruai kan te kalong kum ta ka journey jonga kin ban kum bunong ruai te ta ka daw du mantaro labun bagi jing ruai ka banga taw kan te habaya de bakata ka jing taw jing rajo phi kum banga kali kong dei mo te ma phi le kum no habaya de bakata jing wa long phi le research ne ka de based on your personal kum taw feelings ne long kadi ba phiwat banya sini satai na kumnu phile penwan dur kumnu ki jingwai te kan ka kam ruai akan ka kom thau jing ruai hi hanga te ka song be ka emotion ma but experience long ka bapia denti mana ka sngi skoi ronga la deb kan ka master degree in social work dei te ni shali bakin so feel ka de ka way naki benta ka part of the curriculum te in social work ba habya be so feel te lapun bagi senang ke bangawan da de hang ne sa is Khasi Hills ne sa Jantia ne sa Garo ne lapun bagi ki jaga bawan te ka banakong hi ka baketik bahay nga ka de ka jingduk kata ko be that's why genre in terms of soul kan kalong kanik bahakin ban nga kibrong kijing ruai belong soulful tai kum to kilong kanik bahay nga kibrong emotional baham kilong kanik bahakin nga te through emotion hi bunsin hi leng ba ka emotion nga sa thawi kijing ruai te hot ka class nga julet music class a te leng ba ka taru ka yarap mo mat panwandor kono ban bu ikinot kono ban bu ikikot nang ta ka balat lan ka kijing ruai kebasan lain ne ka kijing ruai bas phau lan ikot kito te long ha ka to kurkom ki panwandor tamba ka bunsin ban snahi kijing ruai te emotion de ka we emotion kadang penwandur pakin ada komen ada susi ada long peding kadang kata ke bayar pakin masna jeng ruai te hadu mantaru katahi ka skill mano ai gitu ka jeng ruai move pi penmi haus nam aja phuwe hakti unok thau de ka kadang ka de kadang ka expression the song de to right te long fin batai ka tu ka danjing mut ayu ya pi long batai lain ki te ka tu ka jeng ruai kadehi keba ngatau nam tai hemen dokter jonga iklat autos nam namarba iklat namarba during delivery mo te ide dokter te kato kasngi hakata kasngi keba iklat kan namar nadu dang step ngadang yo thia to por kelap ki ngape hemen jong phim long priusu ilam no hospital buat lanjawai dalam stay te humpai perkhat hi ben klar ken ka to ko chingwa nga thau kar pang e mar ngalong close hai hemen she's like my second mother long beriuble ba te ka to ko chingwa nga thau khanang e na mar nga kwa ban but tribute e na mar ba ka weiru na man tai khun bi la yo mo kin kan thai te na mar me ite nom tip ikme te ka motive jonga ka to gare kumba I tribute e barasa sisngero daila hela san mo in itu kan ka kami dai ne ka kami kata kan ka me motif jonga to te kajing ruai original liru kato hi ban kong do padon hir original ngasul cover baik bun kajing ruai labun bagi bangale cover te kato de ka first do kan ajar hoi de ka first do ka original song jonga kan te
I put my heart and soul into that song kin kat bala. Tiga bayi dia beli cover pat long filik aku ki jat cover you ki bapujus tenat. Aku ki type genre you ki omen yang mah tiki filik ki bapujus tenat. Abai dia buat cover. Ti ngapa deh ngalong drone bhai kini ki genre ki balong R&B soulful type gitu atau slow rock atau gini alternative rock. Mensua dengan ngap bhai kini ki hard rock kan. Kini ki Slipknot ki Petra ki ayu ta mangalang kan mla ban wai kom ta kan mla ro ban wai kom ta hab song thu long kata te ka jing long pen you have to be very astute of your way of singing kan like rendang jong pi we hab bat no mo mdei banga so bang ki hard rock an ya le ban wai kom to pen hab song thu kan de hakan no ka genre pi hab te ta kadang sedang ban ngam no kini ki jing ruai R&B kan R&B soulful gitu kan terus tenar bahaya itu ki jing ruai and especially kini ki balong ki khar ayu tharai kini ki R&B gospel gitu ha ki do yong mo ki syair ruai gospel soul I think tengah tenar bahaya gitu adu mentaro te namar sanne te kim don kom gitu te nga se stona ba maskap gitu ki jing ruai kan ki bat bun ki pat senang to bun ki tenor bun ki air bun ki soprano bun ki alto klek lang to te se stona ba gitu ki jan te gitu kin ki ba kering ba nga kin hadu mantaro hadu mantang so tu ba gitu ki de ki jan ro ki ba kering ba nga kin barwai te ta kada da pio sngo ka to ki jing ruai kata pengali tribute di hamen kan katoro ka sedang suat ki parts kenyang tu kidan kita no kidan ki bass kidan ki yung astang suat kita te nga thao ka to kurkom kan nong kai ka bakring nga thao ka to kurkom kan te kumta ka kani ka jiat lenti kan first cover jongar ko bang apalan lemak klaus ka por manali bachelor hi admans tharai gitu ki snem arajar katsan gitu tharai kata lemba way perlok hi mangadon gi perlok belong very teki kan yang kini YouTube ngar pada tip ha kumai pada tip ha sepang kita ki YouTube deh tu kan bang ngau balai mem ruai medan tekasur hot ngaset snow file deh nomor bangade beri dan very low self esteem kan te long mensuali very introverted ngam nang kan like ngampoi perkara dengan poi komang ne show dengan krem pra ikibriu ka bhai nga kan te hadin da sedang he kinehi kin ki thau jing ruai de phela yu opportunity kum thama ki sakhat ya phi ban ruai ban perform ki to kin ki bayarap te banjeng ha stage ro nga se tiang ba tiang ting la kala lyrics dala te ha very introverted kan tambah kata kin komang phi manne ka jing ruai ka de ka ba I men sim te ke pendam ke penselur tika token jai mo it build your character it build your confidence as well te nang token ngasa la ken man sedang pan penmi kini covers pan perform ajong stage pan le kita ki eken ti ta palo nga ong kam ta penmi don't worry about anything penmi tu mensa yo ni ki briu hi mo ki feedback bahan ni mem pasor te ngasai long kom ta ken ting bal namar kan ni ka low self esteem ting ka pelong yu briu ba subu mo menta ladapi job kono ka kam mo man ono ha ka jing im jong pi kono benta ka papi le ka jing im jong pi ladapi subu menta ngadro tengah yo first ne ladang athok ngayo price mo ting pi perkhai de you don't deserve that te kato kepada nanga ada tengah deserve keto low self esteem kan ti ngasih keto kalong bhai ken nga long hadin din nga salah kan ban so tung ang sin hi baki beri kala GDP means you are desirable kan si mot pi long hok jong pi te ban yo ti keto ko sai ba ban long pendaut kan ya nga ti kata kadang ngar om junut bahar ban ni te ling baki perlo kum taru tikum taru nga rai husne ajar khat sa kum tai nga penmi ka first cover jonga ti first cover ru ka tu kopor nga kade jing wai gospel hi di after ka kran spang ka jing em hi te spang ka jing em hi ba ngalaklet ke batai spang ka tambah it talks about life where anything can happen in your life kan and what you need to do is you have to embrace it kan whatever happen
kino kino kijing ek ba phela pa kijim jong pi phem na ban kiare ki kin wan bete kito te kiban panwan dur ken ya ka jinglong jingem te kum ta ka sedang ken ngin ki cover through te chai pa chai ngar ngaso thu ila de ngam dan bha ka desirable voice ma but I work on it ken I work on it la de pi ki jing wai ma ki banang pon mi nakong ni ka sur she katam she kalau kom ta ha te chai pa chai ke Jai kan nomor kali ke passion no ban ong habakot malong film give up at ken yes exactly hitrish tom ite right te ado matapat ki kanu telipat ki album ki bapilat dan nakaliang jopi ka bapi thau hi ma pi compose ma pi ken ki album tepat dan ra tam ki single tengah ki single telah dan ki single te so far la dan nang dan arteli te collaboration nganang dan kawe ai le lang bad Princeton so tengah bade nang tina jawai hi na modemai nang te itu record yang akan balik collaboration te tanpa kidang bun ki projects ki ba dang sekemat ban permi kan tigi jingir wa tela bun dadi ba kum tasha ken ki album dadi om permi album tela yo hi tong bom la rupat kapisar ko bajenja dan kam investment te kalong ta tingin ya keren aku ngaru ngasu ketik mesin mo habaya di biti jingjap jongpi bat kami Galias Got Talent Al Hajar khapra tolong pin batai pa katu nama katu kala alok mawara victory mo biggest achievement ka ba fiyo ka jing jongpi tolong pin batai hindiat ke ipat ka jing sham jongpi habaya di ba to ka competition ki long kumno ki participants ki ba compete lang ba phi ki audience ka long kumno te namno ka atmosphere around mo ka long ka feeling tolong pin share lang hindiat ya ka Lukam yak linti jong pi by day batu ka jing job jong pi. Te ika neka Galias Got Talent kadai usna majar khat prangi le ka to. Tharai ka sedang nadu banai June July kum ta if I'm not mistaken. Te ka turu ngamdan kala jing semua ban le. Tuma pi menel low self esteem. Low self esteem played a big part. Tang ba ling ba perlok hi. Tahu perlu juga apa sih IMC mai tahu ba IMC mengaban permi covers tahu ba IMC yang aruban ban ong net perform net audition mah tena du snap arajar khanyo ru la pai ngai poster tamam jutre ngam jutre kan daga snap arajar kapakin kato kapor ngarang tre ngatration ne ngang sudah pulih artak tu kapor te ngatri ko project tang bang ami poi thong na ka project te perkhat phi layo yaka kam kan ka it's a contract on ni tang ba long kam dalong tikna te kata ka project tinga ong res la ka respect resign ben tengah resign ken ka kam to ko por te hadin nang to pade shwa kata padon ken yini poster jongka Galias Got Talent kan Shwai katu padan te nga resign to bangam te man le kai long risk bete la risk bet risk ka risk perkhat phi ka cenjar ban yo kam nga pa de kom long risk ka risk long matang sa thum de kin ban le to te tang ba kaplan jongi la da ka bakla ubli bat penyan mo lembaga jing dua ru jing dua ru de ko bai exactly te ngapa deh ka to por ngam tip sur le kom no tu ta perlo kin ba ngam la risa ka kam takhim ang le da kata le gam GT ma shu audition page kan jalam se kan te kita ko poru sait nga dengan kan mau ha kenika tem ukulele ru kala bon bag be tem ukulele ma to ko por te kala long no kom no ka de ka one basic instrument kan hagi artis ki pasai pendon kambah kin tu por nonton rar ka tu kan letem tali audition kemau ni Saint Margaret ngilai audition tali audition ni I got through it tenang tang tu kapoi ka mega audition tenang tu I got through it te nang ka mega audition ki stang no ban I pengin di coupons kan di coupons ka yarap ba ko kaliang ba kom no pingala ban promote yala de ladang IUP ngan batai ngade no ruai kum ta ngarwai ma subhai arab kum ta te coupons te kacen cari kin bandi coupons ta ma so thu pat de ki show you compare ma Meghalaya pi nang so thu ki nong organize ki show ki dang don kam jing ram nang tai te impan se hap
long dadi batip lapa kum tang nom let dir kan long ni kum ta Selom tamu tip lupa. ha ta ka dau ki ong mo on plan kan ko ka kam ka papi la pa ting ting kam chu long Long. Tinggal tu bolong unexpected. Hai, unexpected. Kalau sulo kalong asyik long kalong exactly tiga long kum ta ken tangaru de mangat lapa kum ta nganom tre let dir kan tang bar let de ka let layu teman le ayu he ka kam rom dan te bha len te tengah let la kalit ken te kom tai di kupan su ba jenja pa chu poi thong ken kata di kupan chu la re bandi te kum tang apoi bisa try do beken di compare te bun sin hi kade ki points ki baling ba ki judge ken mar ki judge ki don lain ngot to kopor adu try lain ngot hi te limba ki points ken ki judge ba ki a tengah kham kiu kan te hadu prater ki jong December kata di ke final grand finale kan hadu ko to kopor ngam ju poi perkhat dengan poi kan sudu ke final kan mar bang ai bir ki jing rwai la jong ki self compose bete ki jing rwai kham rwai re ki ki cover song kham cover kan ki self compose bet ha ki self compose be ki jing rwai tinga sai ai be ki just kin bekin pule kan to kopor ba bangadang rwai kan pick kan arta ki lyrics ha nga ai be ki kum to te nimba ka to te kata te ting tiang ha ada lain stage ketua di ke first tu ke big show an angno ma ke banga yang stage apa cu jeng ra sono like small te gidan king bar ya ki stage ngai yang ketang ketua di one of the big show kan te let la kalet betang ba fake that confident Fake one. confident Fake it till you make it. fake it till you make it I made it te ka ka ba ngam chu poi perkhar ka jing em long ban job hadu ka mega sa tanam chu poi perkhar ken te kum ta ka jing ya nanti ka jonga ken ba risk ka kam ayat bete ka weru long hap tristam te long akham concentrate bangan job ye kate ka yu bangan yo ye kate ka price akham mlong kum ta ho ye ka process bete nga concentrate la ki ong phat di ku pon khi let bet wat complain ho ka janjar ken pidon ken ka to ka mo pendon be hita ka to ka jing artatin te ka balai ki le kom ne balai ki le kom tai ting pa de na yeng exactly for sure kata te ka badon be tu jingkerman mar ba hayeng ro pat judan ki ba le kom ne na yeng so pat judan ki ba rwai kom dan ki nong rwai mo te I'm the first person ken long na yeng ken ki ba le clip bit kom ne kan ono kum ta belum balik ono kum te kom ta kan te ngai kata ka sinya nanti kom tar mating ting nama pajudan ne yeng tepat ju I ka long kum no te obviously ki hamen ki para ki mi ki pakin dau be am ki no be men hom job men poi thang ra ka long kum ta te long kata ka cingkran chung hum de ki pendum sim ka cingkran long namar ki yo I ka long reality te ka jing sisa kata belong sabating ka iki ka bangingim la ban I tingim la ban predik la ban tip mo ka long kum no te tamang sik klut bagen ya ki beli yang kota okay nama sados jemut tu kum tu ha right di feeling ha kalau kum ta tamang aso tu pade ki keren na kanok ko lan ken ngaso tu ya kata te tangba they always supported me kan dum dan ki family jonga dum dan ki pelok jonga te ngam tharai ngam poi re kan ka thong kan kum ngamot kumba long badu banda job kan kan am citi ngam tharai ngan poi kan tikan ni ka weru ka ba yarap bhai nga ka de ka por mi di bhai ku pan sken I we I mi bang sai khat I bha kan iba nang ni na lai mkhra I bi sai ta kan bi yarap bha tresi tam bhai ta kan mata jonga panyali di ki ku pan pani promote kum to te tegar ngo sna ki poster kum to te ting la da ki la pha nang ni na office jong ka MGT kan ki la pha ki jing tho kum to ba kan sedam ka show kum ta ata tho un number pen word kum ta mo tenga sai translate gitu mak sai pha ber pharing translate ber khasi bat benar kan tenga snar tat ki poster exactly te WhatsApp la dan WhatsApp la dan Facebook la dan tu ko te promote beli ma kita kan te tabakut hi kade kecing job te supai ba mo ma pai ba pen job dengan kidan voting yes exactly through voting only job te tam san point hi ya to ba ar kan bio ba ar te tam san point nga
ayo kita ngadap lagi songo kan bak kajing kendet ro kan kendet sih Tapi kendet menurut kendet sih omen ef kamulu tu exactly tikata king on pi kong ordin ba hadim pula job te kadang don beta ka to self esteem like I don't deserve that te kadon be ka to dalam job ketuka ada job ketum jitiru kata pi ting ting long ting ting asa dom kan la de balai hab long kum to tang sim bala job hi sim ki bri kala GDP means you have the package kan long kata kasi song tu kata kata kalau self esteem te ting ting asa kloi bai la de kan paling long kum to haba kibri kala pan chabi me kibri ka am sim me me bam chu ngai dala de la de kan te but now jai pa jai ngas thu kala compare kan kala compare ba na marum de bang su song klam le ka de pitre stam ma pitre stam de piyo ka to kan kabli blame ju job yang tu right tu blame ju pendu isi ma pila tre stam te nga kata ka jingo i ken jonga ba si sim ba pila tre stam kan tambah ba tre stam doesn't mean ba kalong bit smooth tre stam te mod sim ba nga tre stam te mod hard and soap and hab ya stick and stone hard what ban ba ban exactly ko tu do tia do dam de financially rupian do everything te kalong kumta kan ya nanti tak boleh cuba pak damang saya pun biasa syafi te hendak atu kini kejingkeli kong di sukijai te ngakwa ban keli hendak pa ya phi mo haba phi thawi kijingwai phi compose kijingwai phi jupundan kam kinu ki kenja instrument ne ki kenja amru equipment semua papin yo ya kata ka bukan joka sur jopi tu loh bata hendak kom trekam jopi Kemudian sibuk nak kong Arlin kejingkeli jang pi nak kaliang jonga kebedi berkata jing ruang astenat ya benar kami ke gitar ngakam ngusuk ha nomor ba ke gitar pula bandra kat sebab pi dan kam bandra dan kam ban blok dan kam light ma ban on ya ka hoi ting pisang selum syawat pula bandra lang ban ka pi syang haying ha kamera ru ma te astenat benar kami ke gitar te kidan kijing ruai ki banga jundan kam ya ka keyboard ru ni ke piano di gitar ki kam yarap hakabaya day bat kumno piwat ki chord progression mi ki ongmo ki kam bun ngas ngo ka kam suk benwat chord progression wa na po keyboard de ngatrai ba damang in agree ngai kata stenat de gitar hi pada nga te hakabaya day pa bakanik technology pa music technology pa pi upgrade led pi le ban upgrade led ne kumno pi pen tebet susu mentana ni chakmat ni ki rukam jing temu jopi mo habai dia berkata ngajus tenat ban habang ya le ikini ki cover songs mo ngasi ring hi ki video ngasi edit hi tinaduk ke sound ru ngasi ya le ban mix ban master hi ti ngasi pendan kam hi yakini ki do bagi ong mo ki digital wait I forgot the name, what's it called? Okay, ngaklet kerteng mo ti siben kam de kita kin ki software kum no ban edit ye te ka bang free software ne kidi free software ha ki dan ri ba phila ban thiet ba phindob yo ki features apa te ngasik kam kita kata kalau kum ke bang upgrade hila de ha ba ya de ba ka technology .com tu mo technology di ke ba ha kade nama ba da phi let ban record support studio ka ram ha ya ka we ka jingrai mo bakin record ka audio bat ka track lakum no phi ban prepare shipo hajar te ha kita ki por mo ngaru ka kam kum ta badang sedang te 4 ngo kot mo shudu shata te persang hiken la de record hi hapo kamera thia la de shu khang de ki blai nang ta pade play de kadrol shim ki blanket kapra ba kamera janga lu ko ban record jingrai ken ka bun kam pihak ban perkat hi ya ka set up la de he pinchong hajan jingkhang yet bawa natural light ne pinchong nak kam shkendong pihak ban bu saka tripod ban bu yo tu lighting system ne kamta te ngasngo ba kini ki dekum ki technology upgrades ki banga hab ban ya ling ba ken nakawe ka snam shakawe ka snam
tang bakum tahi naka YouTube University kala ya rapa sure they know how to edit your videos kumtar the light natal pada how to the lighting system for you set up ye kumtar audio hot ko audio kum no ban le takla ya rapa hot sadu bantaru ngadang yale ban upgrade yala di kidang bun ki ken ki ba ngaru ngamla hi ban nadu ki tiar kita when it comes to recording ki ram bhana do microphone ki cables nang ta pade ki software ru bi kwa bakan best ka sound biang ki tiar kita te kata when it comes to technology upgrade it's still going on tama katar ka shong ka plabisa da biang ka plabisa te la kham ya ban upgrade ki finance ilong phile hinaladi ne phi naladi naladi lo boro yes te habai dei pat bakane ka fidi voice over artist visual don mentah bubuntli ki government projects te long fin batai hindi ki projects you blah you don mentah habai dei bakane ka voice over ba fi te kani ka voice over kanang sedang kumba arsne me menta ngasdang ban yo jingmut ya kani ba hakani ka kam ka banga trehi hakabanga haban page ya ka content production te teng ban pha ban le ki voice overs ki shimrem bha nei te ngasdang ban le hi ken ngasdang ban narrate ban narrate ki video si ikum tu te nang ta ngasdang te last year ngasdang ban yo ikini ka week project jang ka CIT Center of Institution of Technology ka ba sedang de ki we kenhun te ki don branches hakaling saudong jong ka rikhasi jentia jongi but ki shit penmi kini ki videos ki long ki promo videos jong ki ken te nang to ki shi ai ngai ka script but sedang ban le hi hayeng don you microphone microphone along with the recording software te kum tai ken play ya ka duli update sitom te ganta pada suki ngendala ya thuk khana ki perlok mong asile kini ki voice over kyong to tongi don ki project upcoming projects man hakani world environment day ru kile ya kani ka kalau kum kerja awareness promotion video on rivers kumno ban pen khoj mo ya ki rivers ki ki wa jong kari ka jongi ti kum tang ayo bentah kataru nang ta pada kasawan sakatu kasaras ajive cafe man hakani agabajia ha populo te katur ngala yo ban narit ya katuka video hang tu te recently kanang dable ya uni chipsona potato hakaba kanika atma agricultural technology of management agency baka shim ken ya kanika benta te hang turu ngayo ban le ka voice over te astana ri ban le kalau ko banga ngayo jing te vite ne ling ba script sum ki pha kum ka environment fi la lo tip ta agriculture la kum ta ka saras fi oma firma yes te ha ba dei pat ka jat ki jing apa ban kelimo challenges long fi matai ki jing pa ke ba sham nama baro phele hinala di hadu ka finance hadu ka jing lu jing sap ka jing penwan dur ki idea ki jing tho te findan ki jing de to long fi matai hinda ki jing yu pa ki ba phidan ba kum no phi ya khun ba kita ki jing kum ki artist ma ka bon bha namar ba ka baning kong te ka de ka finance hi ka jing kot namar ba kum mga ongi phi mane tang ban record ka we ka jing right la kum no shipo hajar kata forget about video that is just audio one song that if you haven't record let's see mata ki don ki EP ba ki ong mo ki epilogue forget about album ki don ko ba 10 cut shipo hadu cut artli ki jing right ki EP ki don ko ba saw santli te la kum no tharai hapo san pho hajar lah betul kata kowe kata ta kalong kowe ni ki jing kan te kaba abade kalong ka moral support but ki emotional support kani kalong ke ki bangas ngoba dan kampa kum ki artist kam tam bangiwan na kaying kasem ka balong mo ka ba concentrate ya ka academics but ka kam te lahi kai ngi bakum no bangi haban kreakot omdi ban le kum no ru omdi ban yo jing start mila ban jing lagi jong ki jan ndrei ban yo kam kata ndei te kata ngasok la long no kum ka kenro ka baka ken yangi as an artist ken
Te hoot ngam ong ba kadeki eki ke basni kadon kecing bha halor kataru namar ba kum ki kemi ki pa ki ba la he bala asan yang ki ke perthai kalong kum no ki ong ba fidan hot yes ba kakam kadon kam menta kenam ba pi la ban besa ya la di la ban besa ke yang kasam hoot katar kadon kam andre ngaso ba ka jing im jong ki nong tem ki nong ruai ki nadu ki actress any type of artist it is a hard journey when it comes to the financial part of it kan te tabangas ngo bada piyo pade ya ka moral support nadu ki parlok nadu na ying nasem ka emotional support pa teng kumba I ongi ba namang manemo ba ting ta banyang stage ngaru ngating ba haddu mentang patja ka stage fright kaba ting asubani lak kende utaw do no jabing kende sutu sutau syo tak lemwer hot yeng sang to dem yo sakajing bat liles satang ya stage fright ya do mentang ngaru lak ban penja ka to ken te ngatharai kade naka upbringing hi kabaning kong te namar ba kum mga ong yapi mon na dun na ying na sembrung ila concentrate bi ka academics kum no bing di ban yo 80% 90%. So at the time nobody really cared about music, about art te ngam te bi kiwe ki long ying long sem kum no handai long ha ka ying jang long kum ta ken ma te kataro no mata ka jing bhai ngam ong ro ba ka sniu te kata kalong ka jing ka balai pade kalong ha ka bayade but ka creativity pin for example kum ha por bangas dang YouTube to ha ka video ko baning kong dang yo idea te to ngan roi dekan ni ngan syong hani syuki ngan tem di gitar ngan ring ta ha ka next video okay to ngan syong ya syuki tem gitar tem ngan bu no hawe jaka so every time you have to come up with content with ideas ka backdrop kum no gadi ban long te ka video gadi ban ya kum no so creativity ka dai ka way te long ong no mde tang syuk habrip tang syupet kata creativity kala don hang te hot kasimpor ken ting kasimpor ya phi dagi sngi dagi tayo ting dagi snem ru wat ban pendap ya ka we ka project dia takada ki don ki projects ki jongar ki dang sakut namar kata number 1 creativity number 2 kadai bat kamtam dale collaboration mo ban yakut lang bat ki para producer bat ki parlok kalong ba namar ba nga try bon nangi ki artist ki ba nga tip ki parlok ki balong kum mga long kinum de hitang kanite ka kam ki tre either the teachers lene ki de ki ba tre kam de kawe but entrepreneurs hon te ki tre alai te ka kam the time management is also one thing that's very difficult de nga kan mau hakat kapor bangadan juwairu don ki pa matiat hai tang alai kanta namar ba ka kam janga ka hab ban ya de but ka field work very similar to ba damang social work kum to te la le kat banda dep ki field work kum to bana po hing la mit hi ndre ka YouTube algorithm ka dawa bengin upload mo if not every day once a week haban upload te hatu ka pol adai hat ba ken ngasngo man ka tayo te nang tabre haban jit ruhi kanu ka judging rai bari ban rai om barok ki judging rai ki hab ya ka sojonga om barok ki judging rai ki hab ya ka jing jonga mo yes kom ba ongi ba damang mane ti kita ki long ki jing ki ba isham ha kelum te ko bangay usno mentar pi ki collaborations te ka pat ka approach pi pendon kam habai de ka collaborations pa ki pat ki music ki nong rai mo ka approach ka bot ka ba de bat ki ka kajing thajing rai ne kajing rai ne kala bande ha ka jing kam ta mo ha be don kajing su thu jing bun ne hab dan kajing kita baro tolong batai pa ka habi bat ko collaboration te kalong bat kumba kalong very mutual insya kendo be ki pala kum to shi rai mo stnat totala tingin ya collaborate no ka hoy kajing rai mo te kum ta kan da ka conversation hi that is where a collaboration starts a conversation ila ya keren kum to te kumpanya thu khana karan ka we ka jingrai tang shami atrai banga ya trelang bat Jeffrey but we producer te gishyakran kumto ong ting kumrangin ya thai kan ka jingrai ma te producer la ong la don kan ka track te parlok ila ong okay nga don hi kan ka rap version ta ai no phi da ka mo ka singing the singing version te kumtai ka jing thau ka jingrai
ti producer ru ila shim kini kicing ra ila ayu ken ila arrange bahang ni kini ke first verse ngin don betang ka song nang tablekan sawan ka rap nata bat kum ta ter te kasdang na conversation nang ta pada ka syong ru ha ka jingya pelat por jong barok kidang yang shim bentah ka tu ka collaboration ka jingya sngotu jing bud ru ka dan kam ban ka big picture of the whole song kan ka ika message mo ka bakongsan ka di katahi ka message jong ka jing ruai de kumta de habai de par bakane ka gijingwai ba fit ho ta ka ka bakham du ka jingwai ka ba pisham habai de bakini ki kom shna jingwai du kam thau jingwai ka ba du ka jing ruai ka ba du ti ka dan ka wei ka adu kata bangam patla ban pelaj kadi mentaru kadi ka jing ruai shapang ka jing shem men sim jonga hi ka baya de bat ke emotions ye ka jing shem ka jonga ban adu pengadang ret hadu mentanga persang ban tho shapang ka jing im bat ka jing yap dia ngapersang ban penwan dur ya ka ba kumno habangi don ya kini kibrio ki ba la khlat haswa jongi hatul ada kidan menta ka story jongki de ka story jongki te kata ka project it's still on the process ngam padap ya ka te ka jing kalong ba hakikan tin nama bakade ka jing ruai ngamo banbu ya ka haka english bat ka khasi version ru ka english somehow kadang kamsung banbu ka kentin khasi ban penwan dor ya ka kumbangamut hajing mo jing perkat mo ka kam hoi tiki kentin ngasoi kam ngasngo ba ka kamsuk ban penmi ki sur ya ka melody ban ya ka lyrics kan ka lyrics te ngaso habanda perkat ba habanda pelujing but phate kenampakan wonder mo kata tika nang nipat ngaku aklipat ke pak kathong jopina ni shakhmat pat kum ka music artist mo ke pak kathong nama pindam bi kathong mo lani ko gos ni shakhmat dolong pin ya samle mengi ki bedan pentahang ni program hoi kathong jonga kum inong rai nong thajing rai kalong ba banlong kata kasur na kabenta ki bam don ya kata kasur ken banlong kata ka jing mud ani ka message na kabenta kitu ki bam la ban penwan dor ya ka baki ki don hapo jongki te nga shit ngotenat ban le kini ko collaboration na marbale kamwan tang nanga te kasur ni ka jing mud kawan na bun ngut ken ki let's say ki kinong tho jing rai dan ni kinong produce jing rai te onda ngila ya keren kum tu kawan bit ka way the one big picture ba kata kalong ke ba nga shit ngotenat ken kanamuan tang nanga te ba ka story kam di tang jonga hande jongilang baro ha English word kong dai so kijai ta sa shai ba damang ndiat ke jingkli te phiru hinjat habaya de bikini ki jingwai ru ka ka jingwai ka ba phisham ka long ka ba du ban pen wandur ban thao long pin sam le me kata ka jiksham jopi te kiching ruai I kumba ngajut ki banga thao kumba oi feeling ba ki emotion ba dai nabi ki don kiching ruai pa de ki ba hadu matang padap ang don silan arlan namar ba phikwa bakan wan dor bahar kata kur komba ting handingir ruai ngikwa ti ban ting hatang hapo limit ngi dande cubu ladang arwai cubu to rendang jonga hadu kan no la ban ruai de kwa kin ban pentam yu toro kan tikidang don kijing ruai kum kita ki hap sange swa namar ba keto creativity bangi kran maneam hangai ngam kwa ban sna jing ruai huju be to ne huju be ju hoi pi kwa ban sna blong kachi ma tang ba pi kwa ruban pen I kata ka creativity level jong pe kan ba pirwa mar ting ladang isngap yikijing ruai ki babun hi mantar pi sngap yikijing ruai pi sngo be pa kadi yikijing ruai kum haer nga do ju sngo te tapi kwa ban ai ta uniqueness kan pi kwa ban ai kata uniqueness kan yikijing ruai jong pe te takada kwa ruban ai be yikaju be kata ka jing sngo te kidon kijing ruai kum kita ki ba dang hap I swaken ti kompong I day mane ka lyrics haba pisnaru ngapa de ubri stanap hapat ik lyrics stanap ha ngam ju stanap ban abi ki ju be ki content kan te lar bi thau ki jing I mata shubu ka jing rwajing I ba bi thau mata ro
bon haki yang ni ngai yo kajing bahabri jong pi nga shobi kita ha kitu common verse te aki ha ting ngam kwa kin ban ai kwa kin ban thau kita ki ban ta long to ka ju kajing mod tam ki kantin compare kan mo te hakata kurkum te nga yale bet amde bangam repeat nga yale bet ban penmi beki kantin bakam thamai kan martin tin hanga ken kalong ngalong boring ban siam dala yo sngo thani ki ju kantin namar ki artis ki babun te mo penmi pi sngo ki ju hanga kalong boring kan te amde bang proi kata tambak ka bang ban ong long ba yale te ban wat te ki kantin namar bon ma ki kantin khasi ki ba skondong ki bangim pat jupan dan kam te takada ka collaboration ko mong idei mene kam ki we ba ting mangala de mo ko to ko we ka jingwa ngala pha siki para artis jonga te ting makipade ki dang kwa ban pen kalai ko to kantin kong yad bet pen kala ka jingkwa jong pi modify hang to ka kantin ladangam siu ya hap to em ta sngo ya hap ya ch khamat kan te kum ta kom thau jingwa kam de ko basuk kan ba ting yo ibe ka final product tang ba ka jing thau hang to te ting ki jingwa ki ba pikwa sisa na du man sim ban sna ban penbang ban ayu ka jingwa mo kidon ki jingwa ki ba swai ki ni ki jingwa kum ba ko to hakti nong tha and recently ka jingwa ka bang dang sudah pelai du ka to ngadon kam yu jisu katur ko bakloi bha ka jingwa ka bang tha namar katur ka por ba nong tate hai bha ki emotion tinang ta ka de jing pen kedu ka jing lap jonga ko munong ko mu kristan mo ka jing atlenti asong thu ba ko mu banget ke story message ne yes katu ka de ka jing lap ka jing ya atlenti jonga ka jing sham sim jonga kan katu ka de ba ngasong thu ba katus nem ngala ya atlenti mo nga yele ban wat kita ka jing so bha ki ban penhon yang kan ho bakon ngasong thu bo jisu te bala ban ai kita ki baro ki jing hon ka man sim kan utang mo uhi kan bala ban pendap ban penbiang mak ting ha ka jing long brio jong ngi kwa kita ki jing kwa perthei kwa rong mo tampak kim judap rete kadang yo nang kwa kadang yo nang kwa habdan nam kalimat te hang to ke ngas thu ba ya ka man sim pat de ka man sim ka de ban control ya ka met kan mo kaman sim kan te haba kaman sim ka hun ka met ru kala kan ban control ki ni ki jing kwa kan kino kino ki banta ka jing em chang ki pangi kwa kan teng so thu ba ka jing at ti jong nga don kam ti jisu kata te ka jing ba ni ka thai kata kan thai kata te kum ka to ka jing ba te nga kloi pha ban thai ka to te kita pa ka jing ruai ki bangala tha swai ki to ru swai ka to ka tribute jong hem ru kadang don ka jing ruai ta bang pat kwa man pan mi na mar ba kakwa ban penmi kita ki cingruai haki niki studio le ne haki niki production studio ki susu kan nongkom kata te right save it for the best kan te kong kita ru habi ki cingruai te ho kitang don kom kita ki cingruai ru te kalong kom ta te hindang akwa kali fi habai de be ki participation jo fi kum mahalu mata phidang participate mo fi haki niki events and niki shows te kumno pat phi adapt melody pat bat ki mun no ba ki different venues le ki venues ba pher mo ta ka pop phya bi to phya wa da ka post to kumno phi adapt le de ba da de ha venues ne da de ha ki audience ne ta long phin batai hindiat kumno phi adapt le de te kawe hi mo ban ong ba ban la hi ban de perform lot ha baro ki venue tum la hab de jit kan first and foremost pen hab jit kan no ko ba phila ban just namar ba nata phi tre artat nata phin ting phin ki program ki pa phi yo ru pen hab cancel no ma ting ki kam jong phi ken don kita ki meeting ki ban emergency pen hab cancel ha kalong song be ka sacrifice de ko way when you are passionate about singing pen hab sacrifice bet te kat ko ma phi ka du thia ru dem te pen adjust ka to kum no te ma ta pen hab sacrifice ke ni ka por na pen tash bol da phi le tre man tash bol da phi tre du khar ar ba je e te pen dem na ka kam to i ka to ko por khar ar ba je e ma te le time management ka time management no ka don kam ba ke tang bai ban ong hi pa pen la ban perform ha ki venue kum pa phi pa phenom la ra namar da ki la khode phi tin pi hab cancel pen apong em nom la perform te ting pa de
you ka show pada ke bapi kwa ban perform pada pen hab wat lat kan pen hab wat lat te kum no ban yo te kum no pen yo ban perform ke ton mating ting kidan ki venue ki bapi son thu ba pin kham yo ban promote ya la de am te pen hab wat lat kin kum no ban yo kan you ka to ka tong kan hab like well plan ke hab plan bai kata te ha ko kom ong ba ka management te ka cencar pa ban manage tang ba pen abdan ka to ka sacrifice kan ke ba ong ba la dai ka to ko ven no piso ba ka yarap ye phi ka kantiu ye phi mo te phi hawat lat kan kum no ban yo kan but not every will get They have idea about ni ka social media, if you don't social media, Yes, Instagram, YouTube, na Yes. wiki ki account no. Yes. Te kum no fi pendan kampai ya ka social media kum galat ya phi kum utau artist ba pen kio ke haki kam ki jam no ba pen promote jale dia. Ti nomar kan ke generation ni jong ni ngimla pan lain ke social media ma. Atharai kadai jingkar khuba yangi kum pi artist kadai jingkar khuba ngaso ba kadai ka way bala ba ban promote yaki skill jong pi kan. Tu no artist ma u ling ba ka social media te ki bri ki yo kan ban page o ne brio u nang ban ro ni nang ban roi u nang ban shat te ling ba ka to kan pi yo ki platform kan tinga thrai ko mi deru thrai so you have kata nomor bonsin ni yo mo ki ban roi ki haki gigs na haki ling ba ki social media te ngi yo ban post ki kam roi ki jing roi jong ngi yo ban post ki kam jong ki bangi trash tom te ling bagi social media pala ban sapriang kan ka ban sapriang te kalong kumta te ko mga pa de keep it very organic kan ngamju dalam jing roi nga promote tambah I don't update myself regularly kan kalong par kumta I keep it very organic long namar pangam dan porte kamdon porte pandong ani ngali kumto ngamdon ni ko por kan Teka pot deka we da dei bala pa te ban yo pa ben besmar limpa kan ke kampwa sungi dang don sik wik kam hab concentrate dei te ngin hab prioritize ke temata subo da danga nomor social media kan long be barang flexible ipi te pimla ban kan ne ka de specific time pen hab update kom ta hot pen hab bu ya kan por subo da pibu mata ka singi balang an hab upload ki video ting pim yo ban upload ka to flexible pa ra pa sa way pat ka singi kan tablong kumta ka kanika komponen kam ke social media tengah so kolong kumta kan ba it's a boon for us as an artist ba pi hapendon kam hi tambah pen hap nang pa de pi pendon kami ke dengar ngah pendon kam Instagram initially ngah pendon kam like just for photography like katai mo ka jing mo jong Instagram ro initially namar mata ka ba he do tam mo ban ong no ko balong niki social media platform kan ki ba yarap ha yangi kan ki artis ka de Instagram de ka way niki ki platform ka ba ki penjo ha yangi ki events kan ban perform kan ki beri ki tip ne de kumta ha de long kumta kan tapi happen don kam hi social media pemla rong ong pemla rong pen ha ba katai te pen ha don kam te kan markan sopoi ka por ka ba pi sanya te ong ban penon kami ka social media dei sapoi ka por ngam tip kanu kata ka por ka pendang pa mo ai kata tang ba ban ong ban penon kami te pen habi ban penon kam namar ka to te mar kipun te manta mo ki ba imjaling ba ki youtubers ki Instagram ki influencer mo ki ba kan mata kipun pem janang to te la ki imjanang ka to te right it's a good thing mar ka kam ka pate du kam du jam manta te through social media te ka pen ai kam ki brio te ka se apa jong right te happen don kam te habai dei pat kane ka copyright issues pat kumno phi handle pat ba de ba ka copyright issues sama phi mo ya release ki jingwai na ki jingwai te kumno phi handle ki copyright issues so far te ngampada lap yakini ki copyright issue ke except kini covers YouTube te Marvin hab kindan be hi tamba long kito pade kisurap ye pipan promote as an artist ma tamba suang la demanta pade pikwa pan monetize ke channel jong pimo kito ki covers pade peladan copyright issue pinom yo kan pinom yo ra ka pisah kan sapi
te kini pada ki single nomor pada ki original ben kum kita tu pio kum itu tu pila ban monetize tambah kita ki cover simbol ada copyright issue ke YouTube kan mesti long kum ta nomor so far pada kim pada kam pada long strict kata mar simbol copyright issue kam pada don kata ka notice pan ong ba upload kene kadeka it's against the piracy of that original song lene or artist mo kam pajudan kum kata bagi YouTube pa jengi te ngimpat julap kan ban ong bahadu ban dia deal kata ban hap delete no yiki video pajudan kan te so far nga kata ka jinglap jonga kan copyright issue te ke shoot top copyright issue hang to kala don you way sambal ha YouTube te ki single party kim dan te pila kan ban monetize katu kan te kumang kali kong day man root na piru long pin batay nang ni sakmat pakai ka thong jong pi ka ba pi tmu nang ni sakmat bat kum tau artist te kawe hi kong lin nga so kan ba kumu artist kan nga iba hoi ka hakan ka te social media ma kala irap sibun bahagi khana samla ban yo kam yo jam deh nama they can be an influencer, they can be YouTuber, they can be an Instagram influencer, any mo nemba kato nama ki ka ha ka jing so jong apa de ki pun hapat kini ki artis khantam kinong ruai ki ba ngi hadu mantah kan ki ba long talented bahai beton bahai kasap kan ki badang cenjar banyak ke platform tengah ko mo artis ngala mat ilade ngala lab ilade tingala song thu kanu ko long cenjar kan te kathong jong aku artis ko long kum no ban la subul ngampat te blano kata ka por kan poi mo yang abangan long sisa tau artis suba kan de imja sisa mo te subul ada ka poi kata ka por kum ta kathong jong aku long ba penyerap ikite ki ba ki badang rit nang ria ki badang he nang san ken kata ka kathong jong aku long ba ngam kwa te ke long duk mo kum ba duk mga ka por ba ayute ka tahi ka jing long kum artis long ada ngala ya linti kato ngan hab yarap kite long asa mentor te ki hab long kum mentor hab yarap kata ka dia contribution ke pengakwa ban nek ke long salang kan ngab yarap ki kata hakali ka kamroi ka dia kata kan ti kidang don bhai ki bentar yo ka jing im jong ki bang dan ki ta ki bucket list mo ki bagyang dan kita ki bucket list ki bang subut la dang apo kita ka thong te hang tu pade ke bangan le kalau kum ta te even for this show ngala to kita ki bucket list I should be on this show any show kan ki ba po Meghalaya this for now I think I've achieved one nang kum ta hab tik bete hab don kita ki bucket list ka jing em kan ki long kum ki plan hima te ki ba penhun te pi namar ba ai people nga don ki bucket list mo pi ka low self esteem ngi wan bian sto ka ju namar ka to ka build confidence nga bangan mak kan okay I've won this okay nobody can have an opinion ngala okay mod ngala poi kan ni means I've done something right te kalong kumta kin te kita kin ka kathong jong artis ka de kata ta khubli shibun ba damang te gila poi shabukut jakne ko program but ngakerpa dikini ki arngut ki nong ruai ki nong thau jing ruai ongi manya ki music artist bakin ai ka message ka khubor khamtam ya ki bapet ya kani ke program na mga kamen ba ka message ni ko khubor ka bapin ai mapi arngot kalong ka ba ketik mesim ka ba dan na prenjo kiru ka ba mo kin suthu le ne ki long kum ba pin shai ka dar ya ka jingbu jibr khat jogi ha ka jingya le ti jogi le sing im laban ong eta ka ruai ne kono ka saw ka mapi ong manemo ki profession ki art de long pin ai ka message ko khubor khamtam ki bapet ya ka ni ka program tingis dang byang shwan ni kong de suki jai ai ka message kabani kong e khobli shibun e kong orlin pila khot ngobha shakani ka talk show jong pi nga dap de jing so comment e bang yo bin shiman talang kham tame bat I mo inong job jong ka Meghalaya's Got Talent ba damang te ka khubor ka bang akwa ban yasam ban ya share pi kani ka por ki perlok ki baya pet kalong ba teng teng ha ka jing biang ka jing bit jong I ha ka jing imong I klet bangin sayap hakawi kasngi but to ai baka mo kajing penken mau syapang kajing yap kan penlong yang ikibri ki bas ngulit kibri ki ba perkhat lem na kabenta ki we but nga kermen ba dekanika message ba mo bangin long kibri ki ba
berkat nak benta kiwe mo om tang berkat tang ya lagi benda kentiu lang iwe hot kata kalau ke message jonga Kebeli sibun kong day so kijay ti iba damang Ti nakalion jonga nga don kan ni ka kubor mo skipad ba kamtam gi kana samla kiba kidang don hakarta ka baki ya ting ka jingem mo te bupin poi syakathong pide ban shim ya karis hak bali bihap shim ya karis namar ba karis ka jingem jong phi ka bala ban pen ya kata ka potentiality jong phi te pinap shim ris be ka jingem jong phi tong ba pi shim ris be de ban don ka backup plan te ko mangaro pang shim ris mde ma shim klipi kum to ngadon ni ka plan ada kan ni kamlong habdon ka plan habdon ka plan b habdon ka plan c kan te kata di ka message jonga Kebeli sibun damang Ti parolong ila poi syabakut jakani ke program bat ngakermen bakani ke program kelawan na kajumun doi ya pi ki baro ki basngap ya kani ke program lamba kajinga phaliu jumut kajinga pensyai kajipin ilin tilam jong kini ki amgot ki artist hakal yang khamtam kini ki basngu tenar hakal yang kaput katem ngathai phila long kajing mun toy ba ya pi baro bat kum juru lada don na preng jo pi ki ba don kanu kajing lani kajing atatin mo abai dei bakani ka music industry ti philaban ong philaban message no eki personally nani comment eki dafim ko ban comment hak YouTube channel philaban kendu eki haki social media platform ke baki jolong active ru haki YouTube ba Instagram kumi kong di ki jai langstang isud don hak Instagram account ka bai marketing dailani ti philaban kli berthau I hak bai dai ba kaneka music background ka jui bat kum juru Iba damang ru idon hapo ke social media platform haki YouTube ki Instagram tengalaman ongkum ka Instagram account ke idon ai keteng damang wan te phila ban pinshai pisngu thu ya kajing sham jong phila ni phikwa ban I lani ki guidance ni ki jingya lam jingbu ji jing ai mesim ji mo te phila ban message I haka Instagram account ke idon te kum joru ngapriang subha bat nga ai khublei kerpang ye phiru baro angor be phla po khang syakani ke program menta ka singi hapreng ka jingbon kam jong phiru baro angor phiklam kenta ya kataka offer ke bangia terwa ye phi te khublei shibon te bat kumjuri phi baro ki ba pe ke program ngin session yang pat hakawai ka toyo bat haka joka program